Bad ïa ka kam kaba phi trei. Nga te dei Bah Smiling na Nongkrem hi. Nga te nga im ha kane hi ka kam thaw jingrwai. Te phi dei ma phi ti nongthaw jingrwai jong Prah? Oh, nga dei ma nga ban thaw jingrwai Prah. Phi shim por katno ban pynmih ïa kiti kyntien kiba la khring ïa ki paidbah haduh ha kine ki sngi? Kumta hapoh 20 minit nga shna ïa katu ka jingrwai. 20 minit. Phi la ju thaw teng kiwei kiwei ki jingrwai ha kine? Oh, la bun bah. Kum kiei kiei? Ngim lah ñiew shuh, phi la jan poi sha ka 8000 tam ki jingrwai jong nga. Naduh jingrwai gospel, ki jingrwai election, ki jingrwai love song. Baroh ki jingrwai jong ki school, jong ki sport club. Nangta ki jingrwai haba don ba phah thaw sngewbha mano mano ma haba ïap itu. Thaw. Kaei kaba wan shon ïa phi Bah Trai, phi thaw ïa kane ka jingrwai Prah ka pynkhring lut ïa baroh ka jylla Trai? Nga pyrkhat nga mut kumne kein ba kane ka symbol jong u Prah ka dei ka ïing shet ja jingim ne lah ban ong mo. Te ka pynim kata ka nga wanrah ïa ka kyntien kongdeng kongna ruh dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur jong ngi Khasi. Khamtam ka kyrteng tynrai kaba la buh da ki longshuwa manshuwa kan neh kan sah ha ngi. Bad ba kiwei ruh ki bym dei ki Khasi kin ïohsngew ïa kata ka ktien kongdeng kongna. Kata kaba pynsarong eh ïa nga da kata. Te ma phi pat kum u nongrwai jong kane ka, pynithuh shuwa ïa lade khyndiat. To ka kyrteng jong nga dei Skhem Borlang Marboh. Te nga sah ha Mawlynrei. Bad ka man ka sngi te ki kam la jong hi ngan ju trei. Kaei ka jingïohi jong phi ïa kane ka jingrwai ba phi pdiang ban rwai ïa kane ka jingrwai? Ha kaba nyngkong te, dei ma i hi ba ong ïa nga ban rwai ïa kane ka jingrwai. Te nga ruh nga pynkohnguh hi namar la slem la i kynduh bad i. Te nga shu rwai kane ka jingrwai, ngam poi pyrkhat pat ba kan long haduh katne kane ka jingrwai. Te naduh mynno Bah phi la ju sdang ban rwai? Ïa ka jingsdang rwai hi naduh dang kham rit. Kumba ïathuh i mei i pa naduh dang dap 5 snem ka rta nga la sdang ban rwai. Te dei haduh, tad haduh kine ki por hi ba. Kiei ki jingrwai kiba phi ju sngewtynnat tam eh ki rwai? Ban ong sngewtynnat te jan baroh hi nga sngewtynnat. Hynrei ki don artylli ki jingrwai kiba kham paw ha kane ka jingrwai election. Ka main kaba nga ju rwai ka dei ha gospel song. Nyngkong ruh nga rwai nyngkong shuwa na ïing mane, nga sdang na ïing mane. Hadien kata nga ju shim ha ki platform kum ha skur. Nangta ha kiwei pat ki platform, ki don ki platform kiba nga ju ïeng ban rwai. Te kane ka dei ka sien kaba ar ha ka election song ba lah ban ong. Nga la rwai katu 2018, katu ka jingrwai Nongmihkhmat Nongmihkhmut jong i Bah Deng Shylla. Te bad mynta te nga rwai kane ka jingrwai Prah. Lah ban kynnoh khyndiat ka jingrwai Prah. Kan ïohsngew lang ma ngi. To tang shi line ar line mo. To. Kong Deng kong Nah ha u Prah. Bah Deng Bah Nah ha u Prah. Ban ñiew ïa ki jingrwai ba nga la rwai te ngam kynmaw shuh kein, namar tang ha ki por election ruh ki jingrwai la kumno kan cross ïa ka 200 tam ïa ki jingrwai ba nga rwai. Tang election. Tang election. To ma, khyndiat. Kaei trai kaba pynkhring ha u paidbah ha kane ka jingrwai u Prah. Ma ngi ba paidbah ki shim thied bad ha ka jabieng ruh. Ka don lypa kata ka mena, pat pena, pana. Kane baroh ka dei ka jingleh phylla jong U Blei. Nga tharai ka dei ka jingngeit ba kata ka dei ka jingleh phylla jong U Blei namar ba kane ka seng VPP ruh ka dei ka seng kaba shim khia namar ka jaitbynriew. U Blei ruh u la, ngi don ka jingthang, ki paidbah ruh ki thang ban pynkylla noh ïa kane ka seng jong ngi. Ban mih noh da ngi ka seng kaba dei ka pynlong kane ïalam jong ka ri sha. Ka dei kata hi kaba ki paidbah ki la ïeit lypa ïa kata ka jingmynsiem ïeit ri, kane ka jingrwai ruh ka don kata ka jingrwai kaba ïahap kata ka phang. Ka dei kata kaba pynkhring ïa ki paidbah. Ika. Ka mut kham ñiar mynta ngi ïohsngew ka ktien mena pana ka la kham jah noh ha ri Sna ka jingrwai ka ma pynkhring ïa kita. Wat pena mana pa, pana mena kato ka mut ba kyrteng i Khasi ngi ju kham ïa ñiewbeiñ. Mena pana. Hynrei kane ka jingrwai jong nga kan ai mynsiem. Mena pana ruh ba kin wan sha khmat ban ïa tei ïa ka ri ka jaitbynriew. Ym dei tang kita ki kmie trai ki kpa trai dei. Bad ki mena pana ruh ki don ka jingïeit ka jingïalong kawei kum ka jaitbynriew. Mynta nga rwai hi, tang ba mynta ym long thik hi, tang la, tang man. Nga rwai hi. Ha kane ka next MDC trai. Phi dang don ka jingrwai ba phin sla biang ha ka next MDC trai. Ngam ha shuh shuh next. Ha kane ka election MDC. Ngan pynpluh biang ïa ka Ri Khasi. Ai beit na ka jingrwai thymmai. Ka jingrwai thymmai kaba kham pynbeit shuh shuh ïa kane ka bynta. Kaei ka jingïohi jong phi ïa ka seng VPP? Hato ka don ne em kata ka seng, ka la dei ne em kata ka seng ban wanrah shisha ïa ka jingkylla, kaei ka jingïohi jong phi? Kane ka VPP hi kaba don kata ka jingkyrmen namar ka jaitbynriew, hynrei kiwei kiwei ki seng nga ïohi ba bun ki shah ïalam noh ha kiwei pat ki party ka. Hynrei kane ka seng VPP ka ïeng la ka jong ka nongrim. Te ka daw haba ngi rwai ruh ngi sngewhun ka mynsiem. Ngi nongthaw jingrwai ruh ïoh bor ïoh mynsiem ka. Te man haba phi rwai election ba phi la thaw, kaei kaba kham pynsngewtynnat ïa phi lane kaei kaba kham shu jingmynsiem ïa phi, kaei kaba phi. Baroh ki sngewtynnat hi tang ba long ka don la ka jong ka bor ha ka te peit kum ma Alchar Khatsa. Nga shna te ka jingrwai economy khmat, economy khmat kaba la pynpluh hi ka Ri Khasi. Mynta ka wan kane ka prah. Ka don la ka jong ka dor ha ka. Biang. Khublei shibun. Khublei shibun. Te, phin ïathuh shuwa ïa lade. Khublei shibun ïa phi baroh, nga kyrteng i Bhewani Nongsteng. Kane ka jingrwai Kondeng Kondang. Nga dei music producer. Ki bun lehse mo kiba ong ba ha kata ka jingrwai prah ka la biang lut, la bha lut. Tang ba kaba kham pynkwah ïa u paidbah ka long lada add noh ïa ka bom. Add noh ïa i sur Khasi khyndiat. Lait noh ïa i sur DJ, phi sngew ban ong kumno? Kata ka dei jingshisha mano ba ka dei hi ka party Riewlum em, ki donkam te. Phi la sngap ha itu jingrwai em. Ka don khyndiat ki jingtem ki ksing. Ha, shuwa ba ngan wan cross ai, ki sngap ha ki don ki ksing. Tang. Kaei kaba pynlong? Ha? Nga add long ngi, nga add beit tang ngi leh ban add long ki jingtem Khasi ken, ha kine ki jingrwai kiba nga shna ken. Katno tylli ki music kiba phi la compose haduh mynta? Don ki jingrwai election ki baroh na. Em ki baroh. Baroh da, kin baroh dei. La kin ba la shna 300 tam ïa don 300 tam. Ba kham paw ha ka music ba phi compose te kaei? Ba la kin shong ha ki por phi, tu ki por phi ïa. Ïa kane kaba mynta nga kynmaw nga dei kane hi ba i para i. Ba shong ma shu ni shu shna, shu shna tu la i bun kam i ba smile tu. Naduh mynno phi sdang ban compose jingrwai ban leh music ïa? Nga, leh jingrwai, shna music ïa sdang naduh u 2017. Lyngba jingïarap u paralok jong nga. Duh ban shna long basic tu. Ka jingshisha nyngkong ïa kane ka music nga mut ban, ïa kan, mut ban leh tang ïa lade, tang ïa so tang shipara da. Ha. Te don pat kane kitu ki briew kiba phah ïarap lyngba ki jingrwai niam, jingrwai koya ïa tu. Te nga sdang la tu kan, nga sdang pyrshang pyrshang. Te nga sngewthuh ba mynta phah ïa kane ba kane ka sap ba wai kan. Tang trei trei shitom te ka wan la ka wan kan. Katno tylli ki jingrwai prah ba phi don bynta lang ne tang katu kawei ne? Baroh hi. Baroh. Mata chui ba Arden ba lai tylli mo. Ba Arden tylli. Arden ki na Sohryngkham. Tai kan tylli tylli dang. Bang ki ma tylli sa tylli hi. Di leh.